Kublai fibro step pasuk kemen ni fibro bangin yo ya ka met ke pokok bakia bangin yo ke kam ke jam ke bebit bebiang bangin tring ta engkama keji tem takasngi shua bangan puli ya ka kadai biang ke kitab jing stan ti aba kadai ke kitab jing stan ong ipi ba kibas ngotho tikila ngotho kibadom tekila nang dom bat kibayu jingmut kila nang yu jingmut bat kibanang shirai kibala nang kila nang shirai ti ngan ong ipi namar balai banga ye pu samrki ngam tre on batai balai pu samrki namar balai kaman siam hi ka ongenga ban pu samrki ti namar ba babun ki ong ubi uyalam bakla ti ngap denga perkhat kumni namar ba ngadei ubi jung ublei ngadei ubi jung ublei am ti ngam tre da bani kersum lang bat phi bat kituki bamlin namar kat ka bamlin katu kaban benbrio katu namar kadeka barokhot katu gari jing bisni ban borbor hi ladakum kita kijat brio kidon pide ban long kibarsian namar ba hapa pipang pisitom ro kidawan kai kidong ni sen ei bha kini thuk khanai ka ei bat iba pli handre kaktien te iba pli bat isen ei bha kaman siam pat dakang pong ti takadau ti bonsian haba ngi ong isen ei waju ngap iktu brio bo ong isen ei namar kim jula re barne ei te ngap ye kibrio kibale be dakakam ti kan kambahai pi sibun namar tolong kibastan tolong kibasian namar ba ublei hi udai ke jingstan kadi ublei ti lada pikwa bani kendu ublei puli ke bible pin sayo jingstan la pilong kristan ne pimlong kristan ru te puli ke bible pin sayo jingstan bat ke jingstan kaba mdan manu ru bala ban yo yaka lada phim puli ke bible phinom yo jingstan ngan ong yepi ngai thu hok nadu kaman siam lada phim puli ke bible phinom yo ke jingstan lada phim puli ke bible phin se jingstan ka jingstan ka baron hang ni perthei bar ya ong ke jingstan ke jingstan ka jingstan ka bang ngi baro hi ngi sngo bangila stat kam de jingstan kadai tang ka jingsa thok para brio te ka jingstan ka ba phiyo na ublei kadai ka takin ka jingstan ti muntangan puli no ngan puli no naka kitab jingstan kal nong ka ba nyau ka dokot pakhat ar hadu khat saw ban khat san hadu laipo ti ka kitab jingstan kal nong ban nyau ka dokot pakhat ar ti ngalasat kemen haki baro namar dei ke jingstan ba penyo yaki handre ngaklam tip ba ka dei ka kemi jongki ka bangala yo nong klam kwan mantoy ngala ai klam benun ngamburi ya kaspa jongka kalong ke jingken show kaban omlut lano ya kibrio kibayo yaka kilok ublei ubas ngobha ba kilapan mantoy da ki jinghikai naka Solomon uat jing uduai banyo jingstan Solomon uduai banyo jingstan to ublei ai bangan keren da kabasyong nia bat bangan sei kijing perkhat kum kijing ai jung namar ma uhi udai ubapten lenti ya kijing stan ban ubapen irukom yiki bastan namar ngi bat kiktien jungi kidon ha kikti jung kumbalong kajing nang bat kabuj trekam dei ma ubala ai jing tip ka bapakai ki e ka padon ya kajing penyat ya ka perthei bat ya
bat ya kabor jong ki met perthei. Ya ka jing sedang, ka jingkut, bat ka pedeng jong ki por. Ya ka jing phaiden kala jong ka sengi, bat ya ka jing kala ki ayom. Ya ka jing telun jong ki senam, bat ki harak lur. Ya ka jing wat, ya ka jing long ki kenjamran, bat ya ki sap ki merat klau. Ya ki bor jong ki leer, bat ya ki jing perkhat jong ki brio. Ya ki jat ding ba ya pher, bat ya ki bor penkot jong ki tit ding. Ngalatip ka ei ka bari, bat ka ei ka bapau. Ka ba ka jing start ka kanong aidur. Ya ki ei baro, bat kalahikai yanga. Ka jing yero ka jing start. Haka don ka mansiam, ka banang ban perkhat bat ka bakhuj. Ka batang marwei, ka bon sertam, ka bakenja mansiam, ka bakhi lenter, ka bapena aktin, ka bomdon tingit. Kaba tikna, kaba mla ban pensnio. Kaba iet ya ki babaha. Kaba nep jingmut, bat kaba do sni. Kaba sngur jinglong, bat kaba iet brio. Kaba yai ne, kaba mla ban bakla. Kaba pale jingmut, kaba don borba. Kaba yo ilut, bat kaba samlang bai ki mensiam baro, ki banang ban perkhan. Kiba sngur, bat kiba klemet ei. Ka jingstan, ka kamsting jingki. Ban ya kano ka jingki, namar ba kalong ka basngur, ka batap klop, bat ka basamlang ba ya ki baro. Kalong ka janhaw mansiam jong ka bor ublay, bat ka dur, penpaw ka basngur jong ka buram ubahalor tam. Te kumta omdan jing jaklia, ka ban yu rung haka. Kalong ka jing phalang jong ka jing syai bom jukut, ka yet kmi baklem thok bria jong ka bor ublay. Bat ka dur jong ka jing bha jong u. La kalong tang ka wey, penban kala ban le iki baro. La kam jukala yala dia. Penban ka pentamai iki baro. Haman la ki pateng bendrio bab kaprung haki mensiam bakhuj. Bat ka penlong yaki lok ublay. Bat kinong itu lupa. Omdan ba ublay ukam ban ya ubrio uba im da kajing stan. Namar ka kam habrio ban ya kasngi. Bat ka palat liam yaki harak klur baro. Lada ya nujor bat kajing syai. Dang la maka sibuan ba. Namar ya kajing syai, kabut kamien. Nrei ya kajing start, omdan jing sniu, kabala banjob. Kani kaktian ublay. Temanta, ya kiba pisngau bala yo jingbun. Ti kanlong hi kajing mentoi pi. Bat kinang don saki kiba ublay hi unang peten ti nang ni syakman. Ti long borobor kibrio kibakemen. Long borobor kibrio kibayai pu samraki. Long borobor kibrio kiba dap da kajing kemen bat kajing iet. Namar ublay udon betang hakadak jong kajing baha. Ti ublay jong kakeput udon mo. Ti henrei ublay hi borobor uday udak jong kajing baha. Ban menta bat haba pikwa bapin syampang bapin stan topan pan u namar balay ba ublay uong kumni topan ten saai to tit ten sapli towan te pin sasyam ti kamlong ka basuk mo kamlong ka basuk bapin yo ya ka jing stan bat ka jing kra perkhan ti dena ta kadaw ba ka jing ya lenti kamlong ka balangkot kadi ka bajrong ba bangini kendu mo ti andala ya kendu in sai bat ngis ngautu halade simet bat menta kajing community ka jong pi kumno pinyo ublay kumno pinyo kajing stan ti ublay unsawan hi kajing im jong pi bat lada ulawan lada ki brio ken brenya piru kinomla lada ki karno kumno kinomla ban lada kin ong ubu ajru pinom sngo persyu lada kin ong yepi ubunyaro pinom sngo persyu lada kin ong yepi ubejru pinom sngo persyu denak takadaw bangan su ong yepi lada kaladon kata kajinglong kamut day hi ublay ulawan wawan kajing im jong pi ban lada ka ba pipi sngo pikran
bat kibrio kim sotho namar bale ba ublei hi ukhlaman na kabanta kitu ki bala ahok lupa ni perthai ublei uwan na kabanta kitu ki bapom bat kiba duna bat kiba duk ublei uwan nam tajuki na kabanta kitu ki bala ahok lupa ublei ukhlaman uwan na kabanta kitu kiba pom kiba le pam na kabanta jong kitu ki badok na kabanta ki konsuen na kabanta kitu ki ba shale ben lekho na kabanta jong kitu dei na kata ba ublei uwan na kabanta jong ki te long bala kerku ya ka kerteng jong ublei menta bat junom la junom bor kublei shibu ni fibro